Ka-opening ceremony jong ka Paris Olympics jong unius 6,000 kalapin ngusi yakipat Khristan jong ka pertei barokaway. Badminta ka internet kala delete lut yaki videos jong kani ka opening ceremony. Namar bakim kwasho yaki brio bakini yaki taki dur bad yaki taki video ki bayadei bad kani ka opening ceremony jong ka Paris Olympics. Buon ba ki brio ki balakren persya yaka jingle jong ka Paris Olympics bad kata ka jingle kadei pa. Hakani ka opening ceremony jong ka Paris Olympics kila Beiñ Iaka Niam Khristan dakaba mok lani Beiñ yaka last supper ka jingkawai khadu jong Jisu. Badminta ngin pet ikini ki videos ki balapan haka opening ceremony jong ka Paris Olympics. Hakani ka jingshar lapan ka wei ka kantay ka badon taman bad kani ka kantay ka laban deru sinrang bad kani ka pani plan yaka jing support ka jongki yaki gay rights bad yaka LGBTQ community. Kadang yad ki sengi minta ki brio kim don show ikita ki jing leran bad kia promote lani one lambat shakaman yaki LGBTQ community yaki taki gay people lani yaki taki brio kiba kwa banya songka para kantai para senrang. Bad hakani ka Olympics kilapan iru yaka jing support ka jongki dekaba pani yakani ka kantai ka badon taman. Bad haka wei ka benta jongani ka opening ceremony kilapan iru yo wei ukulai ubali bad la rafi pet yakani ka video jongani ukulai baki pani haka Paris Olympics pinsakan mau yo wei ni kita ki 4 horsemen of the apocalypse uta ukulai jonga jingyap balato haka kod jingpan pao jonga Bible. Bad buon bagi brio kila tweet ru yakani hapo Twitter bad kila ong bak Olympics ka mok lani ka Beiñ plan yakani Niam Khristan bad yoblay. Bad mentang in penipi yakata ka video ka ba lapan lengo bad ka ba lapan bitar yaki Khristan hasa telak pertei. Hangni lapani yakita ki brio ki Beiñ hajan kani ka ramp ka balong kum ka mid bad ka jingyeng jong kini ki brio ka long tik kum ka tuga dur jong ka jingkawai bakhadu jong Jisu. Bad dapi pet bahay kani ka video pinyo baya ka rukom yeng barukom song jing ni ki brio ka ilong klema korba. Bad kini ki Beiñ hangniru kidi ki kantay baki senrang ki bad depict lani kita ki papan yaki LGBTQ community. Bad karyam ka baki pangru kalong karyam ka ba ikama korba. Bad kani ka brio ka Beiñ hapadeng ka le yikita ki symbolism yaka jingpen ki yaki kiti ki jongka ban pen yaki ki science. Bad ka rukom yeng jong kini ki weipat ki brio ka body language ka jongki ka pen ilong klema korba. Dapi pet yakani ka video tipi itu ben baki keren ben lani ki mok yaka Niam Khristan ba yaka jingkawai bakhadu jong Jisu. Bad na do ikaryam jong atika kantayru ki pen pong yaka daga jan barong blue ka balong tik kung buto ka jan ka bangi ibo Jisu upong haka tika painting jong ka last supper. Bad hadian nang ta ka buot pat sa kawai ka video ka papan yo wei ubrio ubata eladi na kli edu kijat daka rong blue bad usong halor kani ka mid bakarukom song ka jong uru ka ilong klema korba. Buon bagi papet kani ka video ki smooth balapan bau neu brio udeu Jisu. Bad kila paru yo neu brio buon song halor kani ka mid bakarukom song ka jong uru ka ilong klema korba. Bad pinapet ru ya ka body language jong kita ki brio ki Beiñ hadian ka ilong klema korba namar baki depict plan yaki LGBTQ community. Bad karukom le jong kini ki brio ki Beiñ hadian ka ilong kinchlen bad klema korba. Piniru ka jing pao jong ki private parts hawai ni kita ki model Beiñ hadian ka ba ilong kinshaba bad ka ka bakam ima shushu kadei ba pinyo iru iki kalung ki badon menta hagani ka por baki le ka tika performance baki Beiñ yaka last supper. Bad kani ka represent lani ka pen yaki pedophiles yaki taki brio ki ba itnat bad ki ba bad bori ki kalung. Kani ka jingle jong ka Olympics committee hagani ka opening ceremony jong ka Paris Olympics
kalong ke eke ke bas ngulingo bat ka bapin bitari ki pat Khristan pidi ban smuthu bakini baro kidon ka agenda ka jungki shalindet ban mok Iaka Niam ban mok yublay kari ka kam ka jungki elites ki ba control ka perthai lada pimod bagani ka opening ceremony kari tang ka kam jungka Olympics committee tifi bakla ladon mentalang diki elites ki satanists bat ki brio ki badon ka bor junga jingdum ki ba control ka perthai ki ba Beiñ plan yublay ni ju ay ong nakapor sa kapor bagani ka perthai ka bangi song isa kadap daki kamburi suda ka jing Beiñ Iaka Niam kadei na ki por menchwa but ki brio ki badon ki secret societies ki badon ki Illuminati ki smutanat bhaban le akumta but kani kam de ka scene ka baning kong ki labun bhagi celebrities lani kita ki aktor actress ki nong ruai ki batubit nakalenga perthai ki ba Beiñ Iaka Niam haki videos ki jungki haki concerts ki jungki but ki wede but kani baro kadi ka agenda ban pen kare ka perthai banyo wanra ka new world order ban pen urlong ka jing sanshar jung antichrist menta ki por plan niu ilut ki jingja ki bashir khai ka mind game ka predictive programming ka manipulation jungki government ban pen rongi ki jabo Japan hanga jung mujhe parkhat jung baro ki brio naru ki khalung ki khanna hadu ki rangba kadi ka agenda jungki ki elites bat ka kam jungki bor junga jingdum kadon ke Asia lindet hakaba ki mok lani ki Beiñ Iaka Niam kadon ke Asia lindet hakaba menta ki pen plan bangini ban support ek LGBTQ community ka jing shongkha para sinrang para kantai kadon ke Asia lindet hakaba ya dei but kini baro wat ka jing shisha kini baro kimdei ki bashuja rangkhat Henry kadon ka plan kabaki elites ki kwaban pen urlong kam kloy ban sin shari ka perthai da ka bor juga jingdum Lano Ngin Kyndit.